long ba kerkui kerteng jung trai jung ibu susu badang ya kerkui ngawe pi da kata ka jingla ya ka bingin ring ba penher mesim tak adu kini kisngi ke bemanta ba ka bakat no tam nei ka buram ka lechu ba budang play ni ka lat nam ta changa jung pi ka bing ya sngo ya ka ktin ka jung ngaduai bu trai pendru spa pa don kedang no pi da ka nei ka ktin ka ba em ka chau ka kermen bu trai un pen sei so pi da ka ba lai posha da kan ri posha ba kumjuru da ka si spa sha hagan ka kenti ka mentang nyelet ye ka bangin study sha phang je ka jingim ka jong uni u sem Rehoboam u bade sem jong ka testament ka barim ka kentien Rehoboam kamot unong pen piar le unong pen yar la kibril lane kamot ru unong pelong ye kibril ki jong u ye ka bikin ya hala ka jong ka jing la lot kadan ka jingmut ka bakhat thau bhagar ka kerteng ka chu la ngi phai sha ka history jong ka jikim ka jong u kumba sanpho sen ngini i ya ka ne ka kentin Rehoboam ya ka bala tho aka ktin ka jong ple hi bar ka wei u Rehoboam u de u khon jong em Solomon yau balakha na ka bre ka kerteng ka nama ye ka ngini i haning kong em kal nong ka khat wei ka khat ka sa phulai ru kum jo na ka nong ka khat sau khat ka ba ar wei kat kum ka jing ba tai jong ki ru sta bible ki ong ba yau news em Rehoboam lakha la kum no ha khandai spa nyo pho pra shwa jong ukres abani phas phang jong ka long yeng ka long sam ka jong u long bodan ka prangut ki tanga try ju bat re phongut pat ki tanga clear ju ulane mi ok ti prangi kan ku bains paro ki khon udan phrapo phrangut ap phrangut ki khon srang bat re phongut pat ki khon thai ke bapini ina ar chronicle hi il nong ka bakhat wai git khat ka bakhat kan dai hadu git khat ka ba ar wai
uni us em Rehoboam ude us em beningkong tam jong kahima Israel ke basyate ke ba kaktin jong blai ong kahima Juda hakarta ke ba sap huais nam uni us em lastangi ke basin syar ke kahima Juda baru lasin syar ke ba hadu khat news nam ya keri Juda ye ke mingin syam hapot ni kong em belong ke sao ke ba ar huai Adin ba kahima Israel baru ke wei kita selala ye ke bele ye ke nyam kurkom mentep ya us em Solomon belum kepa jong Rehoboam long ba kini kipa rakyat jong kahima Israel baru ke lawan ye ke penyelum lang sya ke wei ke senang ye ke balatip kerteng ke Shechem ye ke ban tungs em ya uni us em Rehoboam ye ke begini i dan kongs em nang bakat ar ke baningkong katuk ne sya phang jong ne ke senang Shechem kadai ke senang ga ba pau khmat ha e ha ka ktin jong trai khamtap me ka testament ke barim Kani ka senang kadan syaki benta pedeng jang ka Palestine ka badan ha pedeng jang ki artli ki lom kata kalong ulum ebal bat ulum gerizem ki dau ki ba kani ka senang kalong ka bapa khmat ba kadai mar belai ba kadai ka riru ka ba kita ki apartment jang ki ju ki la ya ling ba kom Abraham bat kom Jacob ye ka mengin ia Genesis nang khat ar ka ben reu bat kalong ka life fly ka khat pra kani ka senang ka pau na bro na mar belai ba ya ki ieng jong apartment jang ki ju ba kerta Joseph la tep ha kani ka senang bat kom juru kadai ka jaka ka ba Joshua ukuran kita kitin khadu e sha ki pat ben reu Israel ka mengin ia ka Joshua kalnang ka ba ar pusau kani ka senang kadan kembalai pusau mer dan ki baong kadan kembasau pomer naga phang basate jong ka Jerusalem bat nyomer pat kadan naga phang satngi basate jong ka sa Maria bat kani ka senang kadan ha ka jaka puta jong ka wen ki jat Israel ye ka balatip kerteng ka Manase kat kum ka jingkran pateng ne khana pateng jong kibre ki ong ba ya kani ka senang Shechem mentala jukhot ka nabla so kadan ka jinga tai nia phang jong kani ka jingkran ya kani ka senang Shechem ka ba la tho ka tinjong blai la ong bala penjat no men ba ka Assyria ka lawan ya ka ben herthma ya ka Israel ka ba syate ka spasnem ka ba pra kata long shwa jong kures ka Shechem ka ba minta kam shim dan shu ha kata ka ju ka jaka ka balong kata ka Shechem kat kum ka jik tho jang ka tin jong blai ki nong shong shno ha ka ni ka Shechem ka minta ki dan ka ba san po hajar ngut tam ai bar ki ba khambon ki nong shong shno ni ki de ki muslim bar ka tu kan ngut e ki don ki Kristan ha kata ka jing tungs em yaw ni us Rehoboam ki nong alam jong ki ni ki jat jong ki Israel baro bat ka pat benri baro ki lawan ya ka syakani ka senang Shechem ya ka bannya sakhi ya ka sungi ba crown am ta jong Rehoboam rukum jo ki lawan artat ya bikin bo ya ka jingkar pat ha persyak ka khmat ka jong ha ka tasman berim yin yo i ba bon sen ki nang tu lupa ka jingalam ka jong blai ki ju pen sle ya no ino balong u sem jang ka hima Israel Henry kalong ka rukom pat ba udai ka ba unsya itu pat da ki pat ba Israel baro kom us em jongki ko mangi i ya us em Saul ha ningkong Samuel kalnang ka ba khasaw hadu kalnang ka ba khasan ko mangi i ru us em David ningkong halo jong ka Juda na a Samuel nang ba ar ka ba Saul khat ben nyo ka itu ya kata bat kum juru halo jongki jat Israel baro ya us em David hi kom mangi i a Samuel nang ba san khat ka ba ningkong hadu khat ka ba san bat kumjuru ya us em Solomon naga ningkong em belnong ga ba ningkong gat khat ka ba life kundai hadu gat khat ka ba sapho hangta ha Shechem o Rehoboam lawan kat lem kita ki menteri ki syakor ki jong bat kumjuru u Jeroboam u khonjong nebat ya bala itu de kita ki Israel ki ba syakapang ba syate kum ta unang alam chungki ba ni Jeroboam lawan kat lem kita ki pat ba ye ga ban nyata sakhi kata kasgi ka ba khrau ba ga ju ko po de ki bikit bu ga jikir pat akmat junus em uni u Rehoboam utip biang ba uni u Jeroboam ude unang shon ujong namar uni u Jeroboam ude utaru ya u ba ukpaju ulak tmu ye ba penyak no Rai namar ka jing septi ju yo buwan ra ye kata ka jing ya pat ne ka jing ya klat jong kibril shim laile persya ya uni u Jeroboam le seng la man ong ru bang uni u Rehoboam ulatip ye kata ka jing tu lupa ka jong u prophet Ahijah
bala keren sapang jong u Jeroboam ba u play un sa jet yu ya ka ba un long ta us em ja ka hima Israel ka ba shatai kumbangi ia po ningkong em kal nang ka ba khatwe get khat ka ba arhu khandai dut khat ka ba sapho pose uni u Rehoboam poi perkhat ba ka ni kan jana shen haga ji shen shar ka jong u ka jat Ephraim bat ka jat Manasseh kida ki atli ki jat ki belong hakmat do jang ka Israel ka bashatai bat kida ki jat ki baju itu ide be kida ki way na kita ki nayalam jang ki Israel bat barabor kini ki atli ki jat ki ju yang banyale persya ya ka jingalam na ne ka leadership jang ka Juda New mawala dan na pedeng jeng kini ki bre ki bana ka jat Ephraim Manasseh ki belalong kita ki sipai ni usim David kumbangi ia pon ningkong chronicle nang bakat ar kat balai pau bat kat balai pau Henry da ki snem kini ki artli ki jat kila thum yo to samba jeng ga jing pen separate ni samba jeng ga division ni samba jeng kata ga jing ele persya ha ki para ri ki jeng ki ne ha ki para jat ki jeng ki kani ga de ba charo umde tang ka po jeng sinshar jeng usim David umde tang ka po jeng sinshar jeng usim Solomon are kala jana du ka po jeng nang bishar pli kitab nang bishar nang bapra bat ka kitab nang bishar nang ka bakat ar lese u Rehoboam udang perkat bada ka balet syagani ka shnong Shechem onwan ra ya kata ka jing sub yang sasin hapdeng jong kane ka jing kan at ka bahapo ka ba ulatip baru sikata pause poi perkat pat bakan ja da kumwai u Rehoboam lese udang perkat ba ka jing sin shar na ka long yeng jong pa temen chu blong David kan yai ne bet bat kanum ja kan nu ka basniu ha ka por ja jing shar ka jong u Henry u klet pat ya kata ka jing maham ka ba u blai u kren sha pa temen chu blong David ya ka begini i ha Samuel kal nong benyau ka khat ka khat ar ha du ka khat ka khat saw ha ka ba ong kumne habala penkut no ikisngi jome bat ba mela yo thia no bat ki kpa jome ngan penyeng yu simba jome hadin jome uban mi no naga kpo jome bat ngan pen scam ya ka jinglong em jong untai ma uken ya ka yeng ya ka kerteng janga ngaru ngan pen scam ya ka khet ka jinglong em jong u junam manga ngandai ukhon ya uru undai ukpa ya kane pa gidi kinjing maham lada unle palat ngan sneng sempat ya uda udeng sempat beriu badda ki jingsho kun benrio kan ini ki maham ke bau play ukren sha u David la raja ba kita ki kun pateng ki u ki yang nyele persya da kita ki kam sne ka jingkerpat ka baki beriu ki labo ha persya ka kmat chung ni usm u Rehoboam kalong ya ka bakin pinsting no ya kata ka aka ke bala benshet da ukpa chung u balong Solomon kila ong kumni ya uni usim Rehoboam min ia po ni kong sem nang bakat a dekat ke basau ki ong ukpa jome ula pelong kia ya ka lingkor jengi mentate men pinsting ya ka jing pentre kia ukpa jome bar ka lingkor ba kia ju ka ba ula bu halor jengi tingin sa ngo yame kidan artli ki daw ki ba kmat ki bla ban kia ya upat ben Israel ha ka po jang sha jong usim Solomon ka baningkong kare gane ka jingban khia jong ka khajna ka bede shaka kam san hima san sima ye ka bangini i han kongs em lang ka sar ka khat khanda hadu khat ka ba arfulai bat ka ba arpat ka ba ta jor pa kata kalong ka jingsha pin bor bantre ye ka kam naning mi yong hakaktet pareng ka force labor ye ka bangi i po ning kongs em kal nang ba san ka khat ka ba khat lai khat ka ba khat saw bat kal nang ba khat we khat ka ba ar pupra ka jingpin bor man trai kam kani kala dei kata ka ban kha ki pa rayot chung Israel hi bar ko we u Warren Westby we na ki nong hikai bon nong thokot jong ka jingit ka stan bo power bran shen u ong ni kinten ki ba shong kha men ba ula perkat chapang jong ka ni ka jingja wang men ba usim Solomon ula penwan dorlan ne ula reorganize ya ka risha ki khat artli ki elaka ni khat artli ki district kamangi ia pon kong sem nang ka sar ka binyo ka khandai la i kumbaya ka Juda shem la sha kan thup barkane kar kom trekam la bakala tajur men ba ula jet ya ki brio shakaban tre ya ka kam bat kumjuru shakaban se ka khajna
na tahu lah petang nak bawa ngila ye ke ban sngau tu ba kita ki wai pat ki jat Israel ki yo ba ka ne ka jingle ka jong news Salman ka dai kata ka jingle shilian khmat ne ka jingle arsap le se baro si kata ki pat rakyat jong ka hima Israel kila klik nyum da ka ne ka jingle balai bangin ya trai sitam haduk kat ne tan namar ba unyo ye ka ba unsyong hata ka yeng ka pakidulan ba unyo ban bam pahai kat ba mangi shikum ne segede-gede jingkeli kabala sotet hai babon upat benreu jang ki Israel ha ka tu kupor renamar bakim kwa i ke bengile persyapat yaus Salaman tekum ta ki kongo bat minta namar baladep kita ki pelan gi jitmu yaus Salaman khamtap e ka bentei ye ta ki jingtei ki bolong ya ka temple bat ki bolong ru ya ki pakidulan ki jengu ladep dan le ki bar khot bat ulayap bat kidang perkat ba da ka baki ki let ye ka bakin bo ye ka jingkerpat usukun ju bolong ureh bawam on sha skor ya ki kumta ken kilalet ye bikin bo ye ka jingkerpat kacing penbor bantrai ka kam ni ka force level ka dai ka wai ni ki da bala wanra ya ka jingele persya jing babon teli kiri ha ka ni ka perthai ada pipule ka history jong ka revolution ni ka history jong ka jingya ki ai ki spasnem ke balin no pin iba ka wai ni ki daw ka ba pelong ki bri bikin ya ki ka dai na ka daw jong ka force level ni ka jing penbor bantrai ka kam ka ni ka jing penbor bantrai ka kam kadang jeleh du ki sungi ki mentaru kum jo kat kum ka jingtho jong ka United Nations of Human Rights ko ong kum ne ba kum ba arklur nyo pol lak ngut ai kila hap ha ka ne ka apot jong ka jisha penbor menteri ka kam oi kini ru ki tang kita ki bala yo jing ken sek ki empat yo jing ken nim tip sho kat ngut ki besha penbor menteri ya ka kam laju tip ya gane ka force labor da gane ka contain ni ki sium ta ka modern day slavery lane ka jinglong marau jong ka jek ka bamenta ni ai kot khobor ni ai kita ki news ba per ki bai thu shapang jong ka ne ka jingsha penbor bantre ya ka kamdan ka pore ka ba ki berngam ki bersip kum jo but ki le ki kam ba sharkai sa kita ki bre ki kot ya ka ba kin tre ka kam ha ka article kabala tho da United Nations of Human Rights kai thu ko wei ka story jong ko wei ka pre ko bakar teng ka journalin kane ka journalin data ka pre ko bana ka sinong Philippines bakani ka pre ko la let's po Middle East ka bantre ka kap aya ha ka sinong ka biki khot ka Lebanon manam da ba kala poi ha kata ka sinong kai ka baca long ba kita try ki ba aikam ya ka ki la nyan ben ya ka ki la pensitom ben ya ka dan ki pore ka baki set ya ka wei kamera adu shiposi kim ailat ya ka bikin ni bat ki show ki tiet ya ka bat ki penmong ya ka dadin bigla penmong ya ka met ka pat jika ki the so da kenja ka ba penmong arsha bat ya kata ka met ka pat jika ha ba khadu ka wat ki lat ki lenti kum no ya ba kan yo no ya kata ka jinglat lot lane ba kan yo ban pet no na ka ni ka kti jang ki nong aikam ya ka ba kalau Syam lekin duk ya kawai ke organisation ke belatip ke Caritas Lebanon Migrants paling bajang ke organisation kalau yok pat ya ke ba kali pai nak pat salayeng balai ki brio kim salia ban nyan ben ki wai pat balai ki brio kim salia ban nyan ben ki wai pat oh dan sibun ke jubab sepang juga ke jingkeli rai kini ki artli ki bia ba khamat do hakat ko jing perkat jing ke baningkong maka jingdon kacengki ya kabor bar baar pada mabele ya kadang cengki la syar da ka khwan mentoi kani kalong ka jinghikai ni ka lesson nam ta jong piko ki kenrat ko kino aikam tu ino ya kata ka jingberngam ka jingbersit saya kita ki break ba pi aikam nane kerja no kata ka ban exploit ya kita ki break ba pi khat ya ka ba kintre ka kam ka ba pi pitmu man ashake play ba kintu ya pi pin kindia no ma pi ru pidan yu kunrat o ba shong hang ta ket bolong play ba te kunrat no sapan jingken ya kai kai ko pile hani ka sla jan ka kintau ba kin ma ni ko wai bo te kunrat ba shong hate po ki ma ki benang o de kunrat kin bam ju nyau hilang kmat ya no enoro o bai ya kan nong kat ba kum ka jing trai ke jingle ke jongki kani kamde ke jingong ke janga kani kamde ke jitu janga kani ke jing tu jong ka kte jong blai ke ba
upol kuran hapok ka chiti jung uski Efesus nang manreo kat ka bakandai kumjuru pi ki shakre to pen ko ngoi le dia hai ta ki kenra da kita gi bri ba ai kam nya phe bersangkat bala ik ban pensu bhai ki kendia na ka ban kan sneu pang jong ki kendia ru na ka ban to ek ibadi jong ki wat ju beti bejat ang ka ktin ka jong utrai ra ki tu pin ke jing ngor ha persha ka khamat jong ki pol kan tu kan bau tita sun hikai ru sha kita ki shakri kan ka bangini ia po ka siti jong tita sun nang ko ar ka khat ka khandai ka khat pa sipau ang het ba kan ka jing kai kalau gajing kerku na pta chongpe ngi saya petang biang pat ini jingkai habi de gajing em jong re bawam ha ka we pat ka por kan tuai ni ka por na pta chongpe prachi su hari ka por bat hari ka klimat ke bamenta ngas ngo eshka dai ke bingi yo ye kum gani ka por ye ke bingi ne study shapang jong gani ka jinglong gajing em gajong us em rehobowam hani ka por bamenta truanya duai ye ke bama me boy min kersha min ai bor boy ye ke men sen ke pet ke bakmi ke view ye ke video ai ke long ingo ta ke shakri ingo tra ke jame ki bayat ingo tra ke kum ka jingkai je ke ktenme ki bam num bernya berset ingo try kita ki break ba ki ai kam lene ablay lara day kin go try ba ki ki shakri try kin ai ingo try bi ye kata ka shakri ke ba day biang ingo try bi sha kita ki no ai kam ye ki ablay ngada dwai no ye ke ba me ablay min kersha min ai bor ki halaka sngi bar ha ka kerteng jong ji singa dwai ba me ablay min chat bor ki try ba kin long try ki saki ba em ke jame ingo try da ka jinglong ka jing em jong ki ba da ka jinya len ti ke jong ki ingo try kat ba kum ka ktien ke jame do menta ba chiri ba bam jika kata chising ruai amen oblain kerku ya pi tak ada bina chambiang sa sisen pada ya ro try amen